subjek kabangila ya keren hagane gatayo kabaladap baga subjek kabangi ya keren ne gatayo baladap kalong syapang kajing penyaklat tingila ya keren ya kaneka subjek ngila ya keren ya kajing lamprang syapang kane kajing penyaklat ngila ya keren bakan ne kajing penyaklat kadai kajing khot kajong belai ya laki beriu bangi day ban penkerpang yala de nang tangila ya keren ru banat du ke testament gabarim hadu ke testament batmai habangi pule ke bible ngisyam ba ublay udawa nangi ban kendia no na kabasneo bat kabathala kabamot ban penyaklat no yala de naki ai ki bathala ki basneo nang tangila ya keren bahaba ya keren ya kajing penyaklat kamut setia ban im marwaina ban pet seklau syabtab henrengi dai ban ken mau bangi im ha ka pertai tang bang ngim dai ki jong ka pertai katang kalong ka bangi dai ban ken mau nang tangila ya keren ha bangi im ha ka pertai ngim long ki jong ka pertai te ngila ya keren ya kato ka benta baka jinglong traisnong jongi kamlong hang ne pertai kalong habenen te dei namar kata kadau wat ladangi im hang ne ha pertai ro ngimlong ki jong ka pertai namar bang ngim dei traisnong hang ne ha pertai ladadon na preng jong pi ki bas ngau balong traisnong hang ne ha pertai kabamot pi danglong kinong wei sebeneng Rai iwei pa iwei ki na ngi nanga napi ki Kristan ki bala kala kabamot ki bala pediang yo Jesu ki badon yo Jesu ka donon ken mau bah pen sngoto bakane ka perthai kadai tang ka caka ka bagi syu ya lenti ha ine ikendiat snam ibangi yo ban em hangne baga snong trai jongi kalong syakatai kari ka bau belai la pen kre na ka benta jongi te ngin ya keren mentang ngin ya poi syaka main point ka baningkong te kane nga main point baningkong ngin ya keren ya kane na ka ai ngin pen ya khlat ya lade na ka ai ngin pen ya khlat ya lade jinggali naka ai ngin penyaklat ya lade namar bangi ya keren ya ka jing penyaklat kalong ka badan kam bangin keli akan ka jing keli nang no lane naka ai ngin penyaklat ya lade ngikwa bantep ngikwa ban le ya gamon chong belai ti naka ai kan ngin penyaklat ya lade tangin tho kabaning kong kalong kumne haba pule ya kabaar korin tho baning kong kumto ha ba pule ar korin henriu khat sao hadu khat nyeu upol ukedeu syai kedar ya ki katto kan teli upol ukedeu syai kedar ya ki katto katne teli ki ai bangi dei ban penyaklat ya lade to kata kalong kajing sisya kabangi syam habangi pule na kabaar korin henriu lenong dekat kaba khat sao hadu khat nyau hang ne upol ukedeu ya ki katto katne teli ki ai ki bakum ki Kristan ngidei ban penyaklat ya lade ke ngila ju ya keren ngila ju ya pule ya kini ki dekat
Ti henrei kalong gabadon kam bangin ya pule biang, bangin ya penken mau ya lade, bangin yit ya lade, yo kumno ngiklem pat pen ya klat, nakini ki ai kumba upol ula kedeu hangto. Tongin ya pule ar koren riu khaksau do khanyau ka Bible ka angkumne. Tuat long pi ki para bakit lengkor lambat ki bom ngai. Namar ka hok kadon ka jingalok ayu bat ka bom hok. Bat ka jing syai kadon ka jing selok ayu bat ka jing dom. Bat ukris udon ka jing yadai ayu bat ubelial. Lani ubanget udon benta ayu bat ubamnget. Bat ka ying ublay kadon ka jing so ayu bat ki belai thau. Namar ngilong ka ying ublay baem. Kumba ublay ulaong ngan syong sa apa jongki. Bat ngan yaj ngobah pedeng jongki. Ngan long ublay jongki. Ngan long ublay jongki ro. Kiro kin long upai lang jonga. Naba kumta to yami no pi na pedeng jongki bat to pen ya klat no ya la de pi ong utrai bat to wat kta syu ya gabam khoi dengan pediang ya pi haladehi pi ang to ngiyoi upol utho syapang ka jingdon kam jong u Kristan lane jong ki banget ban pen ya klat yala de na ki ki jong kan ka perthai ban nam ya kersum lang bat ki bam nget ban nam ya kersum lang bat ki kam jong ka jing dum ban nam ya kersum lang bat ki belai thau ban nam ya manjur bat ki ki bau baman la de usaitan uyalam ban nempen kok nguk hang ta ban ken mau yalade bangilong ki jing thau ki bakarpang ke jong belai bangi don kam ban pen ya klat yalade bangin nam kta syu ya ka gabam khoj bakum ta ublai on pediang yangi haladehi ken mau hang to ngi yo ya kita habangi pule kajing don kam kajing khot yang abat ya fi wak ladangi im hagani ka perthai ngidang habban ya yajlang ngidang habban ya imlang ngidang habban ya trei ban ya ktalang henrei ngim dei pat ban long kumbalong maki kata ka de kajing mot yo don na pedeng jong pi ki basto bakala yo pi om ba mlong syo ban ya lai lang ban ya yaj lang ban ya trei lang bat kita ki bom pat ngai ngendam la ban yaj la ngendam la ban kiar na kita ki ai barok kat bagi dang im hang ne perthai ngi hab ban ya kendo ngi hab ban ya tengko ngi hab ban ya yaj lang man lagas ngi don ki parlok jongi lese kilong ki bom pat ngai kilong ki bom pat long Kristan Rengin kan mau bangim day ban long ko maki ngim day ban em ko maki kabas ngausi hagi ni kisngi kalong kabasisha kawai ni kinong thakot ka ong kom ne ba kabas ngausi haba phai hagi ni kisngi ki jongi menta kalong bahaga jaka ba mangi ki Kristan ngien pen kelak hong pong ya ka perthai da ka bor jong ka gospel hendrai ka e ka baca ka perthai kapan kelak Hong Kong ya ki Kristan daka bor jing thala jongka tikine kisngi kide kisngi ki bangi hab ban yet ba ya lade kumno ngi em ngi dei ban penya per ya lade kai ka bom khot kai ka bom ka ba ublai sngo ba kai ka balong ka kam jong ka jing dom ni hab ban penya khlat ya lade nang ta pet habagidon kini kijing sngo bah perthai kijing yarwai kijing yapot kijing yatem hang neha kajela kajongi kidi ki khon Kristan jongi ki balai chata na pedeng gitu ki khon Kristan jongi ki don ki ba
Kidon kiba juan jia seng testa. Kidon ro kiba juruai kuaya. Don ro na perenggi kon Kristan jongi kibalong kinong yalam hagi jingruai sing inspiration kilong kinong yalam lani kinong yaruai kuaya henrei haba kidon ki jingruai bat ki jing temper thei kilait sikita ki ei baro. Ken mau bah ka jingkhot ke jong blai kalong badai ban penyakhlat ya lati. Ublai ukhot yangi syaka jing penyakhlat. Mangi ki bala yo ya ka jing syai. Mangi ki balong ki khon ka jing syai. Ngimla ate ban ya kersum lang bat ki kam jong ka jing dom. Ngimla ate ban em ha ka jing dom. Namar bangilong ki khon jong ka jing syai. Ka Bible ka keren. Bangim dei ban penyestrim yalade om tang ki bompat ngek. Henrengim dei ban ya penyestrim yalade ban ya kersum yalade ban penkok ngok yalade hau syaitan hau Belial ka kade ka kerteng ka jauh syaitan. Dei ban penkok ngok yalade hau Belial hau syaitan. Lanengim dei ban ya kersum lang bat ki belai tau, bat ki nong mane belai tau, bat ki bompat itu yo Jisu. Kata ka de ka jingkhot yangi. Kan mau bahaya kata. Te ngiyo iya kito ki jing shisha. Ki ba upol ulak keren hang to. Te ngis ngau to menta. Halor ka de ka jingkeli naka ingin penyakhlat yalade. Habangi pule hang to ngilapat ngisyam. Bangin penyakhlat yalade na kito ki ei baro. Tenang ta gabaar. Kajing penyakhlat yalade gabaar. Lekse kala banlong gaba pim da poi perkat. Ngan ai tanglai teli kini ki point. Hakane ka main point 1. Ngam das ngau dan kam than ban ai shibon namar ki ei ki ba long persya ya kamon jong belai. Kita gide ki bangi haban penyakhlat ya lade. Dengan ai tang lai teli kau ei ka bangem da poi perkatan kalong kane. Na ki jing hikai lane nong hikai. Na ki jing hikai. Ne nong hikai. Ba bakala. Kata kalong gabangim da khamya poi perkat mo. Ngidei ban penyakhlat yalade na ki jing hikai lane na ki nong hikai ba bakala. Kan mau. Kam judon shortcut. Ban yo deang ya gabor ka jong mensim jong belai. Judon shortcut. Henrei ban yo mat ya gabor ka jong belai. Kadai ka jing pendam. Kadai ka jing ai tilot. Kadai ka jing syania bat. Kadai ka jing ngek ka bangidon hau belai. Kidon bon kiba let sheki jing hikai lane kinong hikai kiba syabar na kabalang ngala banong bet kumta bat kita kiba let syata ki ong ba sngow yok bor sngow yok mensim sngow yok bor sngow yok mensim let Bible study bahikai kita lane pej ha mobile bahikai utang lane kumne kumtai sngow yok bor sngow yok mensim kita barok gidei ki jing syukur ke jong paman ka jing yok bor yok mensim kam syong ha ka jing lek syato lane syane lane ka jing thet barok ka wei ka perthai ka yok bor yok mensim ka de ka jing pendam ka dok not la jong hakmat jong belai ka jing ai tilot yala de khmat jong belai dei hang ta bangin yo ya ka bor ka jong belai ka jing em jangi kinong ya tholupa ngipule ka testament ka barem
ki syakri ke jong belai ki bangia pule ke testament barim kim lek shano handrai ka jing pendam jongki ka jing IT jongki ka jing nget jongki ki mat ya ka bor ka jong mense bakho jong belai kan mau ka de ka jing IT lot tadai namar kata kadau ngidai ban penyaklat ya lade naki jing hikai lane na kinong hikai ki babakala to la banong bangadei uwei na kibriu ki bakren shibon haga bayadei bat kini ki jing hikai babakala man la kapor ngakren bat ngayai keren namar bakila jelei palat hagini kisngi ki bamenta kila bun palat hagini kisngi ki bamenta ki apthap ye ki khon jong kabalang ki apthap ye ki Kristan ki apthap ye ki khon ke jong belai namar usaitan lada umla ban sengap bahal lada usaitan lada umla ban pensyoy yapi dakabatan yapi syakapertai usaitan upensyoy yapi dakabatan yapi syagi jing hikai babakala ban penjot yapi kan mau bahaya kata lada pidei ki ba yo belai lada pidei ki ba syakri yo belai piong em ya kapertai piong em ya kapop usaitan umla ban pensyoy yapi syata ule kumno uyalam no yapi syagi jing hikai kimana kaktin jong belai hi tang baki balong ki jing hikai babakala dei hangta bagi babon kila ngam bat kila syak yalam bakala ke dei halor kane kanong remba yones hakashiti benengkong lendong basau dekat benengkong yones utho ya kini ki kentin hangto ngi pule ko hep bait wat nget ye ki men sim barok henrei to pinten jo yet ye kita ki men sim laki long ne em na ublei nabashibun ki nong ye tholupa balam ler kila yami no syakaperthai utho da kabashai kedar ko hep bait wat nget ye ki men sim barok wat ye mencur wat sya ban pengop ya pi bandan manora mano bahikai ya pi dakin nora kino kicing hikai sngau kumbaki dei kicing hikai ki basisha sngau kumbaki dei kicing hikai ki babek kat kum gaktin chong belai handrai anda habalah tenjuk yet yaki lasyam bakim long ki basisha kidei kicing hikai ki balam ler Shibon kinong ya thulupa balam ler kila yami no syakaperthai tetei namar kata-katau bangasa ong yapi ba wat jumlin ban pet haka yutiut ke jong pi ya kitu ki jing hikai ya kitu ki jing keren jong kita ki jaj beriu ki bakum kita nang ba phin laj na ki ki jing sya ya lambakalan namar ke jing khot ke jong belai kalam penyaklat ya lade na kinong hikai lane na kijing hikai ki babakala pihapan penyaklat namar ba shibon ki bakum kita kila yami no syakaperthai kata kadai ka jingkhot ke jong belai tongin ken mau ya kata bagin penyaklat ya lade nang ta ngin penmelin lane ngin imsngi ya kaban syakri yo ublay ngin imsngi ban le ya kamon jong ublay ngin imsngi ban bot yo ngin imsngi ban yai ne bat ban pendam ban aitilot ya la kaching emsho namar ngong biang sasisin kajing yo bor jong pi kadai kajing pendam jong pi kadai kajing aitilot jong pi kamdei setia ke handrai kajing it jong pi lada pi it shibon pi yo bor shibon PIT kendiat, piok boro tang kendiat ke. Te IT lot ya la desa ublay. Bat om tang ba pin yok bor hendrai pin matro ya ke jing sok ke jong belai. Pinang IT shibon ke jing sok ke jong belai ro kanang dap shibon. PIT tang kendiat. Itai jing sok jong belai ro pi mat tang malu mala ke. Pi kuslai, pi artatin, pi lenga ke bensem namar belai ba IT tang kendiat tang malu mala. IT bah
pendam yala de yai wahat ya ka khmat ke chong belai nang ta sakawai pat ka bakhat do ka balai namar ngaong ye pi lai tali ki bang tua ban kedeu hang ne ka balai kalong na ki ei baro ki bom khoj na ki ei baro ki bom khoj naba ublay ulong u bakho naba ublay ulong u bakho penyaklat yalade na ki ei baro ki bom khoj haba ong baro kamot ngim dan kam bandaya jer kerteng lot ya kita ngilak ya tip ngilak ya sngotho ki ei baro gi bom khoj ki baja khlia ki batngit ki balong pop ki bapen sngo si yo belai ki balong persya ya gamon ka jong belai penyaklat ya lade na kita ki bom khoj baro khoj naba ublay ulong ubakho kan mau ha kabakho ban kabom khoj dalai ruam lada pilong ki priu ki bakho lada pilong ki priu ki balek khoj dalai ruam phinam snau tanat ban syong haka kamra ka batingit ban ka baca khlia lane haka sit ka syuki ka batingit ban ka baca khlia lada pide ki priu ki balek khoj lane lada phi phong ki jan ki bakhoj pilai rep shalom la tingit lupa la bit khandeu pisyong la ka syong kumto phim sngaw ei namar bala tingit lupa hendrei enda ba pi phong ki jan ki bakhoj piwan sayeng mane pi ka ben ka pum sngaw ka long ka ba ban syong kumto namar bakhoj te mo ba phong ki jan bakhoj la long ka bala ban nyat ban pen khoj balai pi yo i kata ka jing tingit namar ba pi phong ki jan ba khoj la dai ba pi wan me kitu ki jan balik rep pi syong hang ne ka khoj palat iken la da ka pum ro ban yen ujor ba ka to ka jan ka ba tingit ba pi phong mo ta ka jing em kristan ro kalong hi kom ta thik kam don jing a pher rangan dia ro ken mau ubriu uba jengai na ublai ubriu ba em ka jing em ka ba pop ubriu ba em ka jing em ka ba thala sngaw ei ban le pop namar ba ul don ya ka jing bom khoj hendrei ubriu uba ya be sha ka jing khoj usngaw tho ya ka jing don kam te uyo iro ya ka jing bom khoj baru usngaw tho ya ka jing don kam ban penyaklat ya la de nang ta bon sen ngaju ong ya kane ngamla ban ong ya phi wat le ya kane wat le katai ngamla ban ong ya phi wat le chato wat le chatai ngamla ban ong ya phi kumta hendrai tanggawe ka bangadon ban ong kalong the more you consecrate your life to Christ kat ba pinang pen kentang ya la ka jing em kat ba pinang pen kentang khoj ya la ka jing em show Jesus Christ kata phen nang sngaw tho ka ei ka ba dei ban le ka ei ka bom dei ban le ka jing ya tip lem jong phi ka pen rem kai haba im ha ka jing long tingit haba phong ye ki jan ki ba tingit kumbanga ong menne ladap syong ha ka jaka ka ba jakhlia ro umda sngaw pher than namar bala tingit lupa haba em ka jing em ka ba tingit ladala pop ro kam don than kata ka jing sngaw hendrei ladangi em ka jing em ka ba khoj ngila pen ya khlat ya la de na ki ei bom khoj dei hang tangi sngaw tho ya ka jing don kam ban pen kentang ya la ka jing em bat ban ri ya la de ha ka jing long khoj tola ban ong no
na pedeng jongi gi badon hang ne kan nungut na pedeng jong pi tip ya don na pedeng jong pi yo ba phim ngau ai trai don kum kita trai barok nangi gi badon hang ne ngim ngau la pi ban ong ban lek shubo nuksa mo ban lek tangkum cherry blossom festival ro ngim ngau la pi ban lek mangi barok gi badon hang ne trai yo don bas ngau la ro tang ba nganget ba ngau la pi ban lek namar ba balai ngau la ban lek namar ba ngila persyang ban em ka jing em ka bakhoi wat la ngim la ban long janai ron rei ngila yak sat tenda habangi pet chatongi ishar khai kum ka duja tingim ngau la namar balai namar bangila pania khlat ya la de nang to henrei kito pat ki badang bang bat ka perthai wat la ki dei ki kristan ro kam lei ki le hakmat ki le ngau ei namar balai kam don kata ka jing pen kerpang ya la ka jong ka jing em te ban IT ya la de show chisu ban pen kentang khot ya la ka jong ka jing em ban pen ya khlat ya la de na ki ei bam khot kata ken ka de ka jingkhat ka jong belai yang bat ya pi iwei ngia pule ya kata na ka sithi baning kong Petros mo kalenong ka baning kong ka dikhat ka bakhan reu ngia pule kata ning kong Petros lenong baning kong dikhat bakhan reu kong nabala tho tolong pi ki bakhot namar manga ngalong ubakhot kadai ka koman tolong pi ki bakhoi ka hukum ka jong belai yang abad ya pi tolong pi ki bakhoi naba manga ngalong ubakhoi pi lade pi long ki briu ki balai khoi lade pi long ki briu ki ba sumar khoi ya lade la ka jinglong jong kamet kalong ka ba ba pin ya kershut mat ba pin ya tengkho mat bat kitu ki beriu ki balai si ki batenget ki bacaklia ki balai caklia ka mat ni keren balai namar ba pilong kho ya la de pi kata kalong ka jing shisha te ublai kat notam ulong uba kho uba janai uba hak udawa nanga bat nafi baba ngiro ngidei ban long ki bakhoi lala menta hakaju ga ying modor mapi an ya syong lang bat ubale si bat ubale khoi kai ka ban chiang ta itu badon haying lane la ban ong no ki kentei ki badon hayeng ki ale ban pen khoj ya ka yeng ka sem namar kalong ka ka ba ka badon kam badai ban le khoj henrei don mano ki balek si ki balek caklia ka ban cia kata ka yeng kendap tang da ka jing ya bon ktin pat ka jing bom ya snau tho jing mon tang na idau ibaret ka jing le caklia ka jing le si sisin ngarung hakawai ka yeng ken ba kia kajian nagadau jong kajing le si jong kpa jong kata kaye bau le si balat nagata kadau ya kajia te ngasngau ya hap ya ka kemi jong kata kayeng kong yang dang dep sat yeng te pi ba dang dep sat yeng te pi ba nda uwan na bar uwan ka cuti nang takak ti gai urung la garong teng gum to ka tuka janyat kejap dang sudet bo da ka bakhoi uan ba kakti unyat ang to urung sayeng as ngo mencuri tai long kami ka bamla ban pediang kata kacing le nganget ba barokoi dunia pencur kata mla ban pediang kata kacing le bakum kata mo te kat no tam bat ublei ken ngemla te ban em bandon ringkat bandon ke close relationship lane ke close connection bat ublei ladangi em ke cing em ke baca khalia namar ublei ulang bakhoi
kabom la long bangin la ban bangin kam ya la de bangi long ki beriu belai laringi em ka jing em kabom khoi bat kata ka jing em ka bakhoi ngin yo ya ka ngan wan biang sajo saka e ga banga ong menne ngin yo ya ga ne ka jing em ka bakhoi dei habangi pen ya khlat ya la de naki ki bom khoi kata ke nalor bangila yo ya ka jing map ya ki pop leng baga jing sait gas nam u jisu la pen khoi ki pop ki jongi te haden jong kata ngi yai ya le ban em ka jing em ka ba pen ya khlat ya la de naki ki bom khoi kum ta ken ngin yo ban long ki briu ki ba khoi te tau belai on ker khu yang ni ngin ya sange no syang to bat ngin saya beteng pat hagani kata yo banwan ya kane ka subject te kito ki lightly ki point ki bangala ai hang to bangi ya keren na ka ngin pen ya khlat ya la de tau belai on ya rap bangin la ya kaban sim ya kine ki jingmot bat ya kine ki jing hikai khnang bangin nang la ban jan show hagis ngi bat ki por bar